khubor ka Batesi TV la wanrah sha phi da ka Orange Nissan Lumsohphoh near Fire Brigade Shillong, ryngkat bad ka Net Foodish. Order ma phi, ngin wanrah ma ngi ha khyrdop ïing jong phi. Ka Hynñiewtrep National Youth Front Women's Wing, hapoh ka jingïalam jong ka Kong Biti Jyrwa, bad kynthup ruh ïa ka HNYF Shillong Region, hapoh ka jingïalam jong u Bah Bless Dkhar, ki la nang ïai bteng ban sam ïa ki marbam sha ki longïing kiba la kynduh jingeh na ka jingpynjari jong ki bor synshar district ïa ka jingkhang dam, kum shi bynta ban ïada na ka jingsaphriang jong u khñiang jingpang COVID-19. Ha ka 16 tarik u bnai Jylliew 2021, ka seng ka la hiar sha ka shnong Umeit ban sam da ki marbam sha ki longïing kiba don ha ka shnong Umeit, kaba hap ha Ri Bhoi District. Bad ha ka sngi kaba bud pat, kata ha ka 17 tarik u bnai Jylliew 2021, ka seng ka la bteng pat ban sam ïa ki jingïarap marbam sha ki longïing kiba don ha ka shnong Mawnianglah. Kmie, ki samla, kine kiba ïadon lang ha kane ka sngi, ba ki la ïa kloi ban ïa wan lang, synran lang ka jingïadon ryngkat jong ki, ka pynshngaiñ ïa ngi, ka seng HNYF hangne kam dei ba don tang ka Women's Wing, la don lang bad ka Mawlai Circle, Shillong Region, bad ka Ri Bhoi District, bad ka Central Body, da ka jingïasynran lang jong ki, ka la long ïa ngi ki longkmie ngi shngaiñ haba ngi hiar sha rum sha neng, namar tang shisien phone ki long kiba la kloi. Na bynta i kam ini jingleh jong ngi, lada dei iba rit ruh ai ba kiwei kin ïohi ka nuksa, kiba dei ban don lang ka mynsiem kum ha kane ka por ba wan kane ka jingshop jong kane ka khlam. Bad sa kawei ruh nga kyntu ïa phi ki longkmie ki longkpa jong kane ka shnong, phim lah ban kiar na kata ka jingpynkhreh na bynta ka jingai injek, namar nga sngew katkum ka jingpynbna. U driver taxi ruh u donkam, u driver ban ñiah kali ruh u donkam ban leh ïa kata ka injek. Te na ka liang jong ngi, ngi shu kyrpad ïa phi, ngin ym lah ban pynbor ïa kane. Namar ba kino kino ki briew kiba mih hi shabar, nga ïohsngew ka jingkren, ki ong ki hap ban leh ïa ka injek, namar lada phim leh ïa ka injek ka mut long jynjar, lada phi leit ha ki ïew ki hat phin ïakynduh ïa ki briew kiba laiphew jait, ki bym tip ba mano kiba don jingpang, mano ki bym don jingpang. Te ïa kane, wat na ka liang ka sorkar ruh ka khlem pynbor, hynrei ka shong ka mon jong phi, lada phi kwah hi ban ïada ïa ka met la jong, te phi hap ban pyrkhat kane, namar kine man la ki shnong ki la ai mo, rangbah shnong ban leh ïa kane. Te na ka liang jong ngi ngi shu ai ta khyndiat khnang ba phin sngewthuh, lada phi mih ban leit bylla leit sngi ruh mynta. Nga sngewthuh ba kan sa don kano kano ka jingeh te lada ngim leh ïa kane.